Khublei phi paralok ba sngewtynnat ban peit video ha kane ka channel. Lada don pdeng jong phi bym pat dep subscribe, subscribe ïa kane ka channel. Khnang phin ïoh shibun ki video. Jop ka Manchester United ïa ka Manchester City da 2 la 1 gol. Haba phai sha kane ka jinglehkai ha kylla ba nyngkong ym don ban lah ban thep gol. Hynrei haba wan ban teng kylla ba ar, ha ka minit kaba 60 ka Man City ka la tam ïa ka Man United lyngba u Jack Grealish. Hynrei tang katto katne minit pat Fernandes u lah ban pynlait ïa kane ka gol. Hadien katto katne minit pat, minit kaba 82 pat Rashford u lah ban pynphai ïa kane ka gol. Da kane ka namdrem ka Manchester City ka dang bat ha kyrdan ba 39 point, lai tylli ka shah rem bad lai tylli ka ïakhaid, lai tylli arsien pat ka jop. Ka jinglehkai pat shibit mat ha ka English Premier League ka long kaba itynnad hapdeng ka Arsenal bad ka Tottenham. Ka Arsenal kumta ka dang bat ha khlieh duh ka miet 20 point. Da kaba tam 5 point.